Yeroi try. Ti kenong na pa GPP kemen? Ngahang ni kemen bah namar balai nang yo ekadigalan madikai pi nakani ekti joblay. Namar long kibla kerku ya kita kibayo mo ban score ya kejikai kibanaka ti joblay. Henry hasua ban hikai mo pi nakani ekti joblay. Ngadon suai way activity. Mo bangin le di long jilakai tamba ngadon kam volunteer pan. Okey, alih hang ni api. Toh, dan hang ni nganu pa penting le you temai ni hadan kam sebentar khmat biang. Keluar volunteer. Toh. Toh, tak boleh khmat. Toh, hang ni kidan dikit ya. Bat iba pelai, mo iha ban sukta, bat gas wood iha ban ong. Mo. Te iyo po tang 10 minit ban pendep. Ya kini. Biang iba pelai? Ready? Ready. Toh. Start. Moida. Good. Kong kam jam. Slasha. Sketch pen. Good. Booty. Good. Priam. Seperti yang very good. Start bahadai. Ganjul. Light. Besuk-besuk. Dah ni em ni. Kepak. Very good. Sok pedok. Good. Sentir. Lakut kapur. Kamla ban pendep sakal tulih ndai. Baru pat idei. Tinai sakti nam tajini. Start bah. Dai em ni. De namar ba start bah ban je kini. Iba pa lai biju smart ban ayu. Macet di-shed. Nama bismat macet di-shed. Ngat harai ihaban. Lawan macet di-shed yang ni mata. Long. Kilat mata. Shed ini nuji shed. Besuk bah. Biang? Okey to. Ini leh. Mat in shed dah kam tahu ni. Mo. Dah hak dikasih ke mentah apa? Tengoknya pecak tiga joblay. Mo. Kei bakti joblay ka hikai. Kini kejitu kana kedai sepang arut kisipara ke badai ki twins u iso ba u Jacob. Uba he ulong ubre uba saw, uba he snyo baha, uba syang ba uba smart baha ban let be emrat. Henry uba red pan u kam jai ba uju smart bandan bet hayeng. Kumta ukpa jangki u isang u kam sngo tenan bat iet baha yu iso. Henry ka kemepan ka juso tenan bat kam iet yang ni u bered u Jacob. Hagway kasngi habau Jacob ula syad ke jingset serwa u ni u iso ula wan na lingkha bula sngo tat baha bula tangan hadu kata-kata. Kumta habau ula yu i ya kata ke serwa ula ibang baha ula pan na u Jacob ya kata ke serwa. Henry u Jacob ula ong hau. Today no hanga hakane kasngi ya ka hok ka jinglong hanman jongme. Uni isu namar ka jingthan palat ula ong. Hakmi nan siap no. Kamentoi iu kani ka jinglong hanman. Dia u Jacob umpat hun. Henry ula pha asmai ya u. Isu dia namar ba ula kwa ya kata ka serwa hakata ka por ula semai ba dia no ya kata ka hok ka jinglong menja u. Jacob dia ula ai kenya uta ukpu ba ka serwa ka ba ula shat ha isu uru ula shem ula bam ula letnyo. Kumta u isu ula iben kenya la ka hok ka jinglong menja u. To ngan sange suahang ni. De iba la in em. Pat i ka taru. To kanong ada jadi ko ban tip susu ke ke baja ha ka jingem ke jong isu mat u Jacob. Pikwa? To kenginya beteng biang? Kisngi ki por kilayat habau Isak ula nang temen bat dayo isu ki khmat bat pun ki por jong uru udan betang hajing thia ba usngo thuru bak por jong u ban yap no kalajan kumta ula khot yu isu bat ula ong hau ban let cheling kha bat walam hau ikido skei bat ban pinchet ba on ai hau ban bam
Boon sakur khu ya Dia ke Rebecca bakal ya sengawi kini ke baro baula kran hau isu kumta kala khot yu Jacob berkala ya thulut ya ke bau Isak ula ong hau isu. Dia kala pha yu. Banwan lam arteli ki khun belang shenrang ke basengat bah kenang bakan yo ban pensyat bau Jacob on ai hau Isak hashwa bau isu on wan. Kenang bau Jacob on yo ke jingkur khu ban ningkong na ukpa. Kumta u Jacob ula let ban syemi kita ki khun lamran habak la de pensyat kala penkop yu Jacob de ki jan kop be internet jong isu ukhun beningkong jangka. Bat namar bau isu ulong breu ba mi snyo bah kumta ka keme kala bo de ki sne jong kita ki khun belang aga khiti kirang jong u bat ka kala ayu ta ka ba kala shet hau Jacob ban let ai sha ukpa jong u habau Jacob la let sha ukpa namar yu isu ula khot yu hajan ban tip la u de shishan u isu kumta ula tabai u bo ula ong ka ktien kamot kasur kalong ka ktien jong Jacob Henry ka kti jong isu ken isa la ban smau thu namar la sop snyu ki kti u Jacob hadien kata u Jacob ula ai kata ke jingbam ya u haba ula deb bam ukpa ula khot bu ula ong ya u bando ya u haba ula do ya u ukpa jong u ula sma berkalawan ke jing yu kum badai jong isu kum taken ula ai ke jingkur khu ya u Jacob ba ki patlang bat ki jat ben reu baro kina dem krup bat syakri ya u bat kani kala pen bitar yu isu namar haba ula wan pai na ba me mrat ula len ban ai ki jingbam hau Isang ula tep ben ban bau Isak ula dab ai shwa ya kita ki jingkur khu hau Jacob bat u isu ula hab ban syakri ya lau para kumta kala pelong yu isu bo untmu ban penyap no yu Jacob onda ukpa jong u unyap no haba ke Rebecca kala tep ya keni kala plan ban pen pet ri no yu Jacob she yeng jong human jangka ulaban kumta ken u Isak ula kerku bat phat no yu Jacob syaharan she yeng jong ulaban u human ka keme jang u to ken kelas nga bal kelas skor bha mo halo jong tu ka jingja ka jingem ka jong isu ba jong Jacob to ini riba la dep shat yu kan ni shat su to ini ru ko bu Jacob ini ni mana ko mat to ngana mat nang kalom no ka bang bha kata ka sup je ini te mo ngi ba lim ba tu ka jingja den em u isu lo kloi ban dino ya ka jinglong hen men jong u tang na ka da jong ka kesel bang tekin mau ma kade yangi kum ki khun ki jo blai ma ban nyokor yala ka jong ka ma ka jilong hinmen ni ka jilong parang ka ba blai la pelong dan apa ju pi ma pla mani khun kong dan apa ju pi pla mani khun khadu ru din em ne pi khun kong khun khadu khun khadu mi khasi ni shi nyokor ba khun khadu dei tekin mau pi ning kong ni khadu ngi de belong ki ba ngi de ben nyokor ya ka mo ni pila bani khun ba pedang ru de nem ne la ngi don bun ngut sipara ne pide ikin thai ne shin rang ru dei ngi de ban nyokor no ba ro ngi de ki ai ki jing thao chu no ngi de ki jing thao chu blai ba ngi long ki jing thao ba kirpang de mo ngi iru de nem na ka jing em ka jong Jacob lo le sibun ba ki ai ki bale se pesosi ki hinmen ma na ne pesosi hinmen ju pesosi ya ki mi pa hindeng i pat ha bakut ma hadien pida pechu shu ke jinja ba ki bangi sepet hadien ya ke jinja ke jong ke jim jong Jacob ngi blok loy ban pan map baru hinmen ru blok loy ban map bat lawra den ke jisu ki ha ke jim ke jong ngiru ma rong klong di khna ne ki ba he ru kom ju isi le isi bun ki ai den em ne ki ba pensosi la ka long ne ki ba he ne hayen ki ai bangi dan kam le ka long pan map ma pan map nama bangi pan keluar pan map ke jing bha ba ke jing ke khu no blai kla up ba kan wan ha po jing em ke jungi to ke ngi dwai menta ba dwai ni ka po ba kam ta ni ai ngu ye mi atwa jisbe
ya ka jing pelong ka jome ka jing ka jingi ba ka jing bo ka jome ngi atrai bangin long te ki khon ata jisbe ki ba kerpang atrai trai ya rap ngi kum ki khon ki jome atrai bangin nyokor ata jisbe yala di atrai kum kita ki jing tha ki ba kerpang ki jome ya rap bar isne ngi atrai kum ki khon ki jome ba hala kasi bangin yai le ya ki atrai ke ba me men yo ya ka buram ata jisbe wat eno atrai penyat ya me ka jim jingi batu yo omer kum jo ya ka buram ata jisbe limba ka jim ka jingi yigine borong apan hak teng jisu amen de piru laban shet moi ni sup de ini thai sa hikai ho ka si ma na kap ta jo pi de ban kin ma shu ma ya ka de ka ji kai ni ka sngi ka menta laban lady we activity but ini activity ide bawa pen shu kam nang dapat pensa ta ikini ma pin shebe A4 sheet lani ha ka chart paper pia ar benta ha ka ni silyang pin bu ke jong ki benta ke bade jong isu ba shadi ka liang pat pin bu ki benta ki bade jong u jakob kum ni bang la pen I pi benta ki wei pat ki basa pilaban lehi senang le ke ni ke activity dengan scam player shibul ke jik khu ha ka ni ka si menta ku blen ke khu pi baro ni sai syam ya pi ha ka wei pat ka po bye bye